Pulie ya ka jing pulie mata ka step. Kedau ya ka ba phim shamla kan ma ora. Ko ba it bathan. Ye phi ki khon ka brim nyu tham. Ye phi ki kristan ba ye em hang ni. Ye phi ki bom ngai hau blai. Ye phi ki ba le persya ka hukum jung blai. Namar blai ba mata ka step wat ya ka jing duai ku blai ku maria ngamla ban duai. Anong i phi namar phi ki khon ka brim nyu trap hang ni. Kamantoi banduai na kamanta jo kamariaru phim simla ko ngo re ublei phim simla ko ngo re ko kum jo ublei de nang taraw nga khlam duai kum kublei kumariam ta kasi namar ba ya ka ek baro ka ba ublei hi upani phim simla nge ban phipe iben man de haba phipe iben kat ba pinang pe iben manta ngan pensya yi phi ba phim yang nge dengan pensya yi phi manta kasi hau blei ukpa jungi ubah nang mo ti manta na kasam ke basis pa lai pun rio kasam basis pa lai pun nyau bat kasam basis pa lai pu pra kasam basis pa lai pun dai ngan puli ya hendre ya menne ngaklam puli kasam basis pa lai pun dai hendre ngan puli ba pin singotu ula ai no kanti ya kari jongki kajing i jong u kani junom hau Israel usakri jong u kajing i jong u kani junom ula kan mau yangi habang isa rangli kajing i jung u kani junom ula pelat yangi nakinong syun jungi kajing i jung u kani junom ula aibam aisaya kijing thau baro kajing i jung u kani junom ato aingu yo blai kabneng naba kajing i jung u kani junom kajing kan mau kinong petwer kajing kan mau kinong petwer kasama spalai punyo harut kiwa Babylon ngila syong bat ngila yan bangi kan mau ya kasiyon hangta hakiding zaman rei ngilas din yala kiduitara naba hangta kibaring meraw yangi kila pha yangi bandwai kinong le ben jungi kikwa bangin le keman harwai se ki ong kajing ruai jong kasiyon kumno kengin ruai ya kajing ruai utrai hari nong wei ladang akret ya pha ku Jerusalem ai bakti kamon jonga kan telur ai ba uthli jonga undambit ha kesentur ladangan kan mau ya pha ladangan nyau ya ka Jerusalem ka jingkemen bakrau tam jonga to kan mau kutrai ya ka jingle ki Edom ya ka jingle ki Edom mo pie Edom prat da pie Edom prat pie le satar prat pie le donun ma prat to kan mau kutrai ku blei ya ka jingle ki Edom ha kasngi ka Jerusalem kumno kila perta penjot yaka mo pelim yaka hadu nungrim ko Babylon ko nong penjot suk uta uban le kaliang yapha kumba phala le yangi suk uta uban sim yaki konret jongpha bat unun thau yaki ha umau siang kajing ruai aingu kesam udebet kesam bais pak lai pupra nga aingu yami kotrai da kadonut jonga baro ha khmat ki angel ngarwa yero yemi ngangu ngadem sepang katampul bako jome nga aingu e ka kerteng jome namar ka jing it bar ka jing bat jutang jome naba melakan tiu nam yala ki ktin kular palat eke baro ha kasngi bangakot mela jubab yanga mela nang pengklanya ka mensim jonga baro kisin ka pertei kin yero yemi kotrai ko blei naba kila yo singaw ya kiktin nak sentur jome kin sarwa yero yaki kam utrai shisha kaburom utrai kalong kebakrau lada utrai udon sejrong upet i yaki bapo Henry yaki basarong upet na jingai langa yak hapdeng kecing jenjar neri ya kacing im jonga kat ba kinong syun kibita kakti kamon jongme kaplat yanga utrai un sapendep yakaba ulatmu yanga kajing i jongme kutrai kesa junom wat i no ya uba mehi melathau a ublei uba tiplut yaki eke par kesam spot life kundai ha nonglam jirwai kesam udebit a trai me yet ban me la itu yanga me tip langa syong ne ngayeng me itu ya kajing perkhat jongan na jangai me petu habang ya ne ngathia me tiplut ya kajing le bha jonga wat shua bandon kaktin ha uthali chunga me tep lupa kutrai nadong sadong me ker yanga nadin bat nakman
meka yang da kakti jong me kat kani kajing tip palat ya kajing sempang jonga ka kenjang ngam la kot shu shano ngan lech na uman sim jong me shano ngan phet na ka khmat jong me ladanga kiu sabdeng medon hangta ladanga hiar sapo nyamra hangta medon ladanga her chadu tengkong kami ngi ne nga syong habakut kaduriau sep ngi wat hangta kakti jong me kayalam yenga kakti jong me kan bat yanga ladanga ong ai ka jingdum kan tap yanga ne ka jing shai kan long mit yanga wat ka jingdum kam dum yame bat kamit kapranai kum man singi ka jingdum kalong kum ka jing shai yame mela thawi ki tanrai jing im jonga mela plait lang yanga mela pendait lang yanga ha ka kpo ka kmi jonga ngayaro yame melong uba itrim bat uba pla kiba pelasat ki kam jong me itu bahayanga me teplut ya kalong renyang jonga ngadu bala thaw yanga hadu ba lapan wandur yanga ha ka kepo ka kemi ki khmat jong me kilayu I ya ki kam jonga ha ka boy jong me latho ya ki kawei pa kawei ya ki sngi kerta jonga labu lupa wat shua ba kawei ru kampat don yanga ka ba ban champang ya ke jingmut jong me ko blei kaba ban yau yaki lada nyau yaki ki palat yau siam Henry ban nyau ngam da dei bani rangkat snem bat me ba men da penyap no ya ki rudakat ko blei ba men da banda kireu trang snam kin jangai nanga ki ben boman yanga ki yang pen ya me ban le snio hato ngam isi ya kitu ki ba isi ya me ko try ko blei hato ngam ijli ya kitu ki bayang persya ya me nga isi ya ki trong ru trong sing nga nyau ya ki kum kinong syun junga to yet ya ka dono junga ko blai bat to itu ya ka dono junga to tanjo ya nga ban tip ya ki jing perkhat junga to khmi ladang ya bakla bat to yelam ya nga ha ka lenti ka jing im bom jukut amen kani bakti ulai asngo ya ulai te tang kini kentin kublai sibun ni bro